Te paralok, lada phi click ha kane video te nga la sngewthuh phi ruh kwah ban tip shaphang kata update jong kane YouTube. 4000 watch time ka la bakla, nga la thoh ha title, nga la thoh thumbnail em. Te bun ha ki briew kim ngeit te, te bad ita ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi. Lada phi kwah ban monetize ïa ka channel jong phi, katno watch time phi donkam. Peit paralok, mynshuwa lada phi ïoh 1000 subscriber plus lada phi ïoh 4000 watch time te ka channel jong phi kan monetize. Te phi lah ban kamai da kane YouTube lada phi thap video, te video jong phi kan ïoh advertise, te da advertise phi lah ban kamai da kane YouTube. Kata dei old update. Sa iwei ruh ha ka short video, lada phi upload short video, lada phi don 1000 subscriber plus lada phi ïoh 10 million views ha kane ha short video jong phi, te ka channel jong phi kan monetize, te da phi lah ban kamai. Tang ba paralok, mynta hi la dei saw ne san sngi ka YouTube ka la change ïa kane rules. Tang ba mynta lada phi check ha kane YouTube Studio jong phi, te phin ïohi ha tu ka thoh 1000 subscriber bad 4000 ghanta watch time. Lada ngi ïoh ïa kane te ka channel jong ngi ka monetize. Te paralok peit, kane video em paralok ban pynsngewthuh ïa phi shaphang kata 4000 watch time. Ka pat sdang re, kane criteria em, ka pat sdang re. Balei? Namar kane criteria ka YouTube kan ong kan sdang u snem 2027, u bnai u ar shi tarik. Hooid, u snem 2027, bnai February shi tarik, kane rules kan sdang. Te mynta dei u August, September, October, November, December, January, mynta phi don san bnai. Ha kane san bnai lada phi ïoh 4000 watch time, te phi lah ban monetize ïa ka channel jong phi. Tang ba haduh u February shi tarik lada ka channel jong phi kam monetize, te haduh nangta phi donkam katno, phi donkam 8000 watch time. Hooid paralok, ym dei shuh 4000 watch time, phi donkam 8000 watch time ban pyn monetize ïa kane YouTube channel jong phi haduh u snem 2027, bnai u ar shi tarik. Te mynta phi la sngewthuh, mynta phi don san bnai, ha kane san bnai lada phi lah te phi complete 4000 watch time te phi lah ban kamai. Lada phim lah ha kane san bnai te paralok, u snem 2027 ym dei shuh ka kam ba suk ban long YouTuber, la duna ki competitor ruh, namar ki bun ki competitor kin give up. Balei? Namar ki la sngewthuh 4000 watch time ngim lah re, te shaei hi ngi lah ïa kata 8000 ghanta watch time. Kata ruh don iwei jingkylli em, te nga ong phi peit paralok, u snem 2027, bnai u ar shi tarik, kane rule kan sdang. Te lada kane rule kan sdang em, duna bha i competition. Hooid, ki briew kin klet noh ïa ka YouTube, te ki briew kin wan ha YouTube tang ban peit video. Te phi ruh don iwei opportunity ha phi ban long YouTuber. Lada phi kwah ban long YouTuber, lada phi kwah ban kamai pisa ha YouTube, ka dei iwei opportunity phi lah ban ïoh. Bad ita paralok, ha kane channel jong nga mynta ngan sdang ïa ka series, ngan shna video series by series ban pynsngewthuh ïa phi shaphang YouTube, ban pynsngewthuh ïa phi A to Z shaphang YouTube. Ka lah ban don 30, 30 i video. Te ngan upload beit kum ita i video haduh lashai. Ngam peit re ïa ka views, ngam peit re ei ei. Lada phi kwah ban long YouTuber, lada phi kwah ban kamai da ka YouTube, te kata video ka lah ban ïarap ïa phi. Phi subscribe ïa kane YouTube channel jong nga, phin ïoh ïa kata video haduh lashai, kumno ban shna YouTube channel, kumno ban upload, kumno ban shna thumbnail, da ei ngi donkam ban wad ïa ki idea, kaei kata setting donkam ban, shuwa ban shna YouTube channel, baroh ngan pynsngewthuh ïa phi. Ha kata video ba nga ong phi shaphang series wise video, ha kata ngan upload, te phi lah ban peit kata video. Te mynta phi la sngewthuh, u snem 2027, bnai u ar shi tarik, 4000 watch time lada phi don, phim lah shuh ban monetize, phi donkam 8000 watch time, subscriber phi donkam 1000. Te short video phi donkam 20 million views, plus phi donkam 1000 subscriber ban monetize, u snem 2027, bnai u ar shi tarik. Tang ba haduh mynta, haduh u snem 2027, u January 31 tarik, te lada phi don 4000 watch time phi lah ban monetize. Te paralok, lada phi don ei ei jingkylli, sngewbha ban comment ha kane video jong nga. Khublei shibun.